Pyrshah kala Wanrah ya ka resolution ban Pyrshah ya ka jingpen trekam ya ka Uniform Civil Code UCC ya ki jaka ki bahap hapo ka jingpet jong ka council haka dorbar liur ka badang yad. Habiade bat kajing Wanrah ya ka neka resolution u CEM ka KHADC uba penyait sing CEM ulaong ba ka executive committee jong ka KHADC kalarai ban Wanrah ya ka neka resolution hadien balayo jingtip baka sarkar pedeng kan sa pentrekam ya ka UCC habaro ka wekari ulaong ba kidikot jong ka KHADC kilas ngaukia halor ka neka jingtmu jong ka sarkar pedeng namar kala ban kta ya ka jinglong tenrai ba kerpangki KHASI. Hadir mengak pas ini official resolution ban Pyrshah tentu ban penpau yang ditongren jom kajing Pyrshah ini akan menjadi ban trekam yang uniform civil code dan justification KHASI dan akan kajing ini pas tapi tiada ban budiat ban lah ban penpau yang